Kajing pule na ke kitab jong kisam. Kajing pule na ke kitab jong kisam. Kasam shispa kerkhot banikong terta hadobasan. Torisa kemen ha utrai pi kiri baro to shakri ya utrai da kajing kemen to wan da kabarwai khamat jong u to tip ba utrai ulong ublei ma u ulathau yangi te ngilong ki jong u ngilong ki briu jong u kilang brod ba usharai to rong da kajing aingo ha temple jong u da kajing ya ro ya kajaka kentang jong u to aingo ya u to kerkhui ka karteng jong u na ba utrai ulong babha kajing ie jong u kane junom parubat ya kala kular pateng la pateng kaktien jong utrai ni sumawo ya play daga basngongo ya blay try kamrat ubala thau yangi hakane ke janmit ngila yalom krui kum shiparish hakane ke ying mane ngidap daga jingkemen ke bakrau ba ublay ula ay yangi kene ke jing im bangilala ban wan biang hakane ke ying mane ban shimenta hakane ke jing pet Christmas te shikinten akan tien kum kikentien ban pli ban shwa bangin lech ban yai ka korol ne ban rung ha ka Christmas sikentien akan tin nga kwa ban ya phliu jingmot ha ka ne ka por shwa ban ya kita nga kwa ban kli ya phi don apreng jom phi ki bala slab ki bala rakhe ka Christmas yo la san posnem don apreng jom phi khan rusnem don apreng jom phi chisnem kum ta ter ni baro thrai la rakhe ka Christmas kat kum gajing im jongi don ki bala rakhe chisnem asnem laisnem kum ta ter kum mangi aposnem tam te na do bas dang jong kata gajing rakhe jongi ka Christmas ke ba ka Christmas kelawan ra gajing im jonga ka Christmas kam dei tang ka kajing jia ba wan menta ber kalej no kawan menta kalau kalej no u ajar apulai u lawan ka Christmas ajar apulai lawan la lej no ajar apusauru lawan un salej no ka Christmas kam dei ban shulong tang kumta handrei ka Christmas gre ban wan ra jing kelah ka jing im jongi wei ba wei te habang ni phaidin biang ni shushong perkat kendiat phaidin biang kantang tu gibal ai alasan kumno ka Christmas kalawan ra jing kelah ka jing im jonga habangi phaidin ka Christmas kam dei ban shuyat bet kum bawan ka jing jia ki snong ka thau ka jing khawai kini ki shujia bat kilit no ki jia bat kilit no handai ka Christmas kam la ban jia kumta ka Christmas kam la ban shuwan
kalit no lada kam kata ya jing im jonga bat jong pi iwe pa iwe kata ka bang akura ngala shim ya gane jing pule na ki kitab jong kisam ka bakren shapang tori sakmen ha utrai tori sakmen ka khubor ba ka Christmas ka wanra ka de jing kemen ngila rakhe ka Christmas shubo shu anyuk sana yanga arpolai arpo saus nem ngala de rakhe ya ka Christmas ke ka khubor ka babha ke ka ta ka jing kemen ke ka jing kelah ka jing im jonga balawan ra ka Christmas ka man ba ka Christmas ka wan ka de ban wan ai ba ka de ban ai yangi ta ka jing kelah da ka bangi ya kendo bat yublei la dangim ya kendo bat ublei kam dan ka jing kelah ka jing im jongi tang la dangi kendo yu ublei mar khmat man ba ra ke Christmas ngi de ban kendo yu ublei mar khmat uto ublei uban sakha ka ne ka mit de ba un shuan no ba le no la da kta e ka jing im jonga ba jong pi kam man toy ban rakhe ka Christmas la da ublei kta e ka jing im jonga ba jong pi te kum no ublei un yok kta e ka jing im jonga ba jong pi kum no ngis ngotho ba ublei kta e ka jing im jonga ba jong pi la da ngim yo mat e ka jing ye jong ublei la da ngim yo mat kum ba ong tin pareng experience God kum ngi kendo yo ublei mar khmat kumnong ye kendo yu blai mar khmat hakane Christmas pade khandai mit langi la pen kre ban kendo yu blai mar khmat kane gade ge mit bakhadu bangi la pen kre la khandai mit balai ni pen kre ikine khandai mit gade bangi ni de ban kendo yu blai mar khmat kata gade thong jong iwe pa iwe ni de ban yok ke e na jisu ka bang pen kelai ge im jonga Shaban le yakano venangi la dan lupa ka jing tumu ha une usnem ha kano gar kom ngani kendo yu play ha kano gar kom ngani kendo yu play ngilio singai ki jing play ba pher na do bas dang jong kano vena bat ka we na ki jing play ga bang kwa ban ya plu jing menta ka dei ka jing wan pau u Gabriel ha u Sekaria kumno u angel Gabriel wan pau ha u Sekaria hagano gepor habangi pule naga gospel kat kumulukas ngisem bau angel Gabriel ulawan pau hau Sekaria bat ula ong hu ublei ula sngap ya kijin duai jong pi bat kamen sim jong pi kan sakmen ublei ula sngap kijin duai jong pi bat kamen sim jong pi kan sakmen ngala ong meni ba ka Christmas kawan ra ingi ka khubor jong jing kemen tikum nong inyo jing kemen kumno inyo jing kemen kumno Sekaria uyo jing kemen ki jing duai ngala ong ru kendai mit kendai sngi ngila duai novena kine ki jing pen kre ki bangin sayo jing kemen ka jing kemen ke ba ka perthai kam la ban ayangi kata gare ge message jong ka Christmas kam dei ban shuwan kalinno kawan kalinno andre ka dei ban ngi dei ban yo mat e kata ka jing kemen lada pila pulel na lada pila pe ya ka flame jong ka Teresia bakhoi jong khulung Jisu pinsa yo i hang to ke e ka jing ai ba u Jisu ai ka Teresa bakhoi hakapal badang kena kal along nama ba ka kemi ka klat no hakapal badang kena e kada don kwa attention deban ayaka ban long ka deban long bai ka important jong ka bro khoj kam dei ra ban sha ino tang ter andre ha ka we ka Christmas ba ka rakhe ka we Christmas kat ba ka dang le kum ta ka le kum khunlung kum ta kala duwa he Jisu para kata ka met ka yo e kata ka jing ai e ba Jisu ai ha ka kata ka long ban i ya ki we ban yap na ka ban ta ki we undei sho ban prakhat ya la jong dei kane ka Christmas gare ban wan ra yang iwe pa iwe ga jing kala ga jing jongi wala ilong ibarit wala ilong ka ba he andre ka jing kala ga jing jongi limba ki jing duai jongi kembang ala ong mene khandai si khandai mit u Sekaria ula duai bat u angel ulawan pa hu la ong pin sayo jing kemen u blai ula ya sing ki jing duai jong pi bat pin sayo jing kemen ka Teresa ba khu ro kala duai bakane ke jing kemen ke jing ai e baka yo ha ka por Christmas
mangi ngila duai ngin sayo e ka bangila kwa ngila bojing tmu haswa bangin sawan hak kan sapoi kan sawan novena te shwa bangin ya saudon jongane ka snong banyat korol ke e ga jing khubor bangi ko ban ai hakiwei ka khubor jong ka jing kemen kumnong ipen I bangi long kibrik ba kemen da ka bangi ruai jam ru da bangi duai artat dai bangi le penbot briu ka jing kemen ka wan po jongi kan tuit kata ka jing kemen ba shisha kan penpau ka jing im jongi ba shisha ta kat bangi dang ya sadon jong ka ne ka snong ngin penpau kata ka jing kemen ba shisha ka ba uji su un sa ai hangi da ka bangi ruai jam kat bangi ruai ngi duai da ka ba le buram don akor ka snong ka thau penpau ikiwei pen I ikiwei kan ne ka jing kemen ka bangala yo mat na Christmas kan ne ka message ka bang kwa ban ai ikiwei upo Francis ong ba baro ki de ban yalap om tan da ka tien marwei da ki kam te kat bangi dang yat ka ne ka novena kan ne ka rol jongi ni le yalap ngim de ba shulet le kemen tang le jong re ni le yalap kata ka message jong ka jing kemen ka ba Christmas kawan ra yangi en roy Jesus Christ Melishibon ye sister Shalbita Walang ngidon sangut ki sister ki bala wan jungo lasdang ya ka mission jengki ban jungo yeng hasua kini Christmas ban haden ke Christmas lalai sengi menta ki don hangne rengkat bangi i sister Shalbita bala ai jingkren ka message namta ka Christmas na ka benta jungi bat kumjuru ngidon sister Melisha nongse Rengkat lang bat I sister Bobila Turki napo Assam ngidon I sister Mary Sio lengdok Marshalong ide Nobis bat don rengkat bat ngi ban rakhe kene ke Christmas ha kene ke miet bat kumjuru rengkat lang bat ki father jongi baro laingot father Jobi father Nicholas father Roshan bat ki sister ki badan hangne hapo Paris jongi sister Liti sister Anima bat sister Biola terengkat bat pi barok kipai ki jong blai mentangi sasdang ya kendeka Christmas Carol jongi kat bagi choir kina yalami ngi kijing ruai ngini ame don akor don burom nang nena yang mane ngindam ka khle ngi me jai jai hangte ki don ki samla ngakerpad ki samla sobaban sami ki dong musa bat ngakerparu I samlau wilspar bani alam syakmat rengkat lang bat ki kena syakriduan baka Christmas Carol jengi kan sedang menta ngin me nang nene yang mane ngi ai blok A bat ngin poi hang teh ying jong ba Francis solang piao ngin yai blok E ndala poi ying jong ba Lawes lama ngin pai sha blok B nang tangi yai blok D ling ba ke ying jong I ba Gerald Marweng nang tangi rong nang tung yai ying jong kong Metelda nang tangi poi ying jong ba Krau Kupariau Ren ramba balang jong blok D I pai sene si yang mana jong balang ya selok bat ni wan pai biang sene sa blok B lingba ke leka surok te kata ke leka rukom beniaj ya ke leka Christmas Carol ha ke leka jan me tengah kerpa di pibaro light no ki bapang bestom ki bomla beniaj henre la khot sobhaya baro kumbai sisar ong yang menta ba ke leka jingya jongi Christmas Carol kalong si benta na ke jingelap jongi ban phlai ya ke jingej da ke ba ngipen bana ya kele ka kubor jong ke jingsuk lingba kele ka Christmas blessibun
mir baken jaja Noel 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 Lakayus impi Israel Tukmen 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 Lakayus impi Israel Shabeng kimi yuklur banpen Pangmingi uteng shan shajnai nagi Jing shai haba habertei utbe Kajing shen pernai korbit batsni Noel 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 Lakayus imki Israel Tukmen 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 Lakayus imki Israel Ulam lenting uklur penai Layu rius katawan nari bacai Bandit yusim haban dasyam Kia pun syaba ulam uklur Noel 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 Lakayus imki Israel Tukmen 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 Lakayus imki Israel Riustat kirong habo shingon Kinadang bang mani yukun longlay Najing ay saupa kisa terwa Najing iubit yang lembag siar lelah Noel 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 Lakayus imki Israel Tukmen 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 Lakayus imki Israel
Uno lagi. Uno. Bukan terlalu dulu lagi.
Sniper zoom.
Wan to wan sedang semot yen
Chiêm khai chung rai sedang nak number live ho ka number ka ba live ho ka number ka ba live ho sung phangin na yang Manusia
Jesu Christ. Namar ka nega daw ngi baro ngi don kawe ka jimut kawe ka mensiam ben pindon burom ya utrai ublay. Badha ka ju ka por ngi duwairu ba ngin kala ka bamut. Bangin yo mad ya ka jingid ka jongu Christ. Bangin yo mad sa shasin ya ka bor jongu Christ. Pigi kina, pigi samla, pigi longkumi longgupa. Bat ngi kirini yang baro, ngi duwai, haka ni ka kelip mat. Bangin stang ban pendimai ka jing long jongi. Bun sin, bat bun snem, ila persyang ban pendimai ka jingim. Enre ngilap pakadon ka jing tolot. But such as in ngi IT ya kita ki jing tolot haka ni ki yukrish bakuid ngi IT ki jinge berro haka ni ki yukrish bakuid ngi IT ki jimpang jing shitam jongi haka ni ki yukrish bakuid but haka jing riu balai ngi shim mentalang haka ne ka jing kinia bakuid ka jongu Chris Hakar tengupa badukon badumen sim bakun